Kumno ba ha? Oh, kumne. Nga dang pule kine ki jingpynbna bad ki advertisement. Balei phi la pynjynjar ïa lade ba phin ïeng kyrpang ïa kine? Leit lyngba ka shillongadvertisement.com, phin ïoh bun ki jingpynbna bad ki byrta ki shula lyngba ka shillongadvertisement.com. Oh, kumta mo? Khublei shibun. Namar ka jingshah rem noh ha ka election MDC kaba long ha u snem 2019, ki nongtrei ka United Democratic Party ka la pynlong ïa ki nongtrei ka zone Nongthliew ban sngew bitar bad sngew shrai ha kaba ki la shim ïa ka rai rangbah ba kin trei khlem sangeh na ka bynta ban pynthikna ba ka election 2023 ka UDP hapoh Mairang constituency kan ïoh ïa ka jingjop ba don burom. Halor kane ka jingshah rem noh ha ka election MDC, ki nongtrei ka UDP Nongthliew zone ha une u juh hi u snem, kata ha u 2019, ki la rai kut ban trei shitom shuh shuh na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka party bad ha ka 19 tarik u Jymmang u MLA ka thaiñ bad ha kajuh ka por uba dei ruh president ka UDP, u Bah Metbah Lyngdoh, u la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam jong ki 20 tylli ki unit ha ryngkat ka jingplie paidbah ïa ka office treikam jong ka UDP Nongthliew zone. Ban ïanujor bad kine ki por kiba la dep te kam long shuh, ki la nang kham khlaiñ mynta, ki la nang kham wan. Kito kiba thymmai ruh ki la nang wan ban ïasynrop lang bad ngi. Te ki la nang kham bun shuh shuh kein, tang ine i kyntien ba khyndiat, khublei shibun. Nga pynpaw ruh ka jingsngewkmen ban don lang hangne ha khmat jong phi kum ki rangbah na ka thaiñ Nongthliew hi baroh kawei. Te nga, phi tip baroh ba kine ki artylli ki election kiba la dep, ka election MDC bad ka election MLA, nga sngewsih ba ngam shym don ha kane ka party. Te tang kine ki artylli ki election kiba la dep, te bad mynta nga wan biang sha kane ka party kaba nga ñiew bad nga sngew bad ka long ka jingshisha ba kane ka party kaba ngi don ngi mynta, ka UDP party, ka dei ka party rilum kaba heh tam hapoh ka state ka jong ngi bad kaba la slem tam ruh hapoh ka state ka jong ngi. Te sngewdonbok shibun ba ngi don ha kane ka party kaba la skhem, kaba heh, kaba ïar ha ka state baroh kawei. Ha Mairang proper ka jong ngi, ka dei ka sorbah hangtei, ngi ïa ka jingkylla ka wan hadien jong ka jinglah ban kyntu kyrdan ïa ka Mairang Civil Subdivision sha ka kyrdan jong ka district. Kane ka dei kawei na ki issue kiba khlaiñ bha, kiba ki paidbah, ki samla, kiba la nang kiba la stad, kiba ju khmih lynti ïa ka jingkyrmen ïa ka lawei kaba phyrnai jong ka Mairang ka jong ngi, haba ki ïoh ban pdiang ïa kane ka kam bah ka kam sam ha ka por bympai pyrkhat, hadien ka jingïakhun, hadien jong ka jingïaleh jong ki nongïalam ka jong ngi, uwei hadien uwei hapoh constituency ka jong ngi, kim shym la lah ban pynurlong da ki bun bun tylli ki snem. Hynrei ka khyllipmat ka bympai pyrkhat na ka liang jong i MLA ba don burom jong ngi, ba dang lada i dang ju kren kham jam lyngba da ka ktien, hynrei ba pynlong lyngba da ki kam, ngi i ba ka la urlong, bad haba kane ka wan ban urlong, ngi i ka jingkylla kiba bun hapoh jong ka constituency ka jong ngi, bad ka jingkylla ka jingmut ka jingpyrkhat, khamtam ki paidbah nongshong shnong jong ka Mairang constituency ka jong ngi. Bad ngi don ka jingkyrmen ym tang constituency ka jong ngi, ba ka party UDP ka jong ngi kan sdang ïa ka jingkhlaiñ ka jong ka. Hynrei ngi ïohi ruh ba ha ka state lane ka jylla ka jong ngi baroh kawei, ka party UDP ka sdang ban kiew bha, ban kiew rasong ha kine ki sngi. Kiba bun ki kwah ban ïakhun ïa ka tiket na ka party UDP ha ka leadership jong president ba khlieh duh jong ngi, i Bah Deng, i ba dei nongïalam jong ka state baroh kawei, lyngba ka party UDP ka jong ngi. Bad ngi i ba ka don ka jingkyrmen ba ka party UDP ka jong ngi kan kiew shaphrang, ba kan ïoh bun tylli ki seat ha kane ka election ka ban wan, bad ka lah ruh ban ïalam ïa ka jingsynshar hapoh ka jylla ka jong ngi. Ïa kane ka ïa ka jingstad ka jong ngi ki nongïalam naduh ki unit, ki zone bad ki circle kiba pher bapher, kumno ba ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party UDP. Ngin sdang ïa ka jingpynkhlaiñ ka jong ngi ka party UDP na la ka jong ka rympei, na ka Mairang constituency ka jong ngi, ïa kaba ngi don u nongïalam ïa ka jylla baroh kawei. Bad haba ngi khlaiñ ma ngi, kiwei ruh kin bud bad kin ïalam ïa ka party UDP na ka bynta ban organize ban pynkhlaiñ na kawei ka por sha kawei ka por. Haba kren ha ka jingïalang ban pynskhem ïa ki nongkitkam bad ban pdiang ruh ïa kiba la wan ban ïatreilang ryngkat bad ka UDP, Bah Metbah u la ong ba namar ka jingshah rem ha ka election MDC ka la pynlong ïa ki nongtrei ka UDP ba kin duh thiah duh dem ïa lade na ka bynta ban pynthikna ba kin ïoh ïa ka jingjop. Shuh shuh na ka liang Bah Metbah u la kyntu ïa baroh ki nongtrei jong ka party ba kin long kiba ïatylli lang kawei bad ym dei ban don ka jingïashrut namar kumba la sakhi ba ki don ki party kiba don hapdeng ka jingïashrut bunsien ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra bad u la kyrpad ruh ïa ki nongtrei ka party ba tang na ka daw ki kam pynroi wat ailad ba ka jingïashrut kan dei ka daw ba. Hadien ka jingshah jied noh kum u president ka UDP, Bah Metbah u la pan map lypa ïa ki nongtrei ka party namar ba ka por ka la khim ïa u ban poi khah khah sha constituency namar ba u hap ban peit lang ruh sha kiwei pat ki bynta bad kaba kongsan ka long ba ka UDP ka dei ban jop bun ki MLA ha u snem 2023 ban ïoh thaw sorkar. Mynta ka dei ka meeting kaba ngi ïalam mynta ka sngi ka long ka meeting kaba nyngkong, ka Zoom meeting kaba nyngkong eh jong ka Mairang Circle baroh kawei. Nga la angnud la slem, nga la kwah la slem ïa kaban don noh kane ka Zoom meeting. Nga ai khublei ïa u president, secretary hapoh ka jingïalam jong kine arngut ba phi la lah ban pyndep ban form lane ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ki unit baroh 20 tylli lane tang kawei kaba dang sah. Ngi la ïa sdang pyndep. Kam pher ki lah ban long kiba rim, ki dang shim biang ïa ka kam, lane ki wan ki da kiwei kiba thymmai, kam pher. Nga ïoh khubor ba nga ïoh jingtip ba phi la pynlong ïa ki jingïalang na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka unit sha kawei ka unit ban pynthymmai ïa ki kam, ïa ki nongkitkam jong ki unit da kaba don ïa ka jingkut jingmut ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Mo, dei ne ym dei kata? Mo, baroh ngi ong kata. Ka long ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Bad ka long ka sun kaba nyngkong eh. Bad na ka liang jong nga pat ruh nga la kwah ba ka sun kaba nyngkong kaba ngan wan ban ïuh kjat na ka bynta ka Zoom meeting ka dei ka Nongthymmai Sun. Ba kata ka jingangnud ba ka jingkwah jong nga kam shym long lehnohei. Nga sngewtynnat ba ka rukom kren da ki paralok kiba la ïa wan ban trei ryngkat bad ngi, ki pynpaw ïa kaba kumno ka rukom trei kum ki nongtrei jong ka party. Ka jingïeit, ka jingïasngewthuh, ka jingïaburom markylliang, ka jingïatrei ryngkat, ka jingbym ïakwah lalot ïa ka bor, ka jingbym ïakwah lalot ban long president, secretary, ka jingbym kwah lalot ban shu long beit tang ha khmat lane tang ha nga beit. Kane ka mynsiem jong ka jingsngewrit, ka mynsiem jong ka jingïeit bad ka jinglong kawei, kane barabor ka wanrah ïa u soh jong ka jingjop. Khublei shibun ïa ka rukom pyrkhat pyrdan kaba nga sngew ba ka la ih bad ka la biang bha ka rukom kren jong phi. Bad ka long ka jingshisha. Baroh shi katta shuwa u 19 lane shuwa u 20 nga lah ban ong, shuwa u 21 nga lah ban ong, nga dang long MLA, dang long minister kumto, nga dang don shibun ka por ba ngan wan sha constituency la jong. Shibun bha ka por. Phi kynmaw, nga dang mih teng teng na shane, dang mih nga dang mih ka 2 baje, ka 1 baje, teng teng na pyrda, teng teng na Umthlong, dang shongkai, wan ba ïa briew, wan ba. Nga pan map lypa, nga dang mynta. Wat ïathuh ïa ka jingduna jong nga. Ba kita ki jingduna jong nga kim dei ba nga ïeit beiñ lane ba ngam suidñiew ba ngam lah ban poi. Kynmaw ba kata. Nga ju sngewbha na ka liang jong nga. Teng teng lada don ba ïap briew, don ba khawai, don kino kino ki jingjia ki program kiba nga kwah ba nga da kwah ban wan da lade. Hynrei kynmaw ngan ïathuh ïa phi. Ka lyngkor kam dei ba nga kit tang shuh na ka bynta ka Mairang constituency. Ka lyngkor mynta ka dei na ka bynta ka state baroh kawei. Wat wad daw ïa nga. Kin don shibun ki jingduna. Tangba ki jingduna jong nga kumba ngan ban biang, kam mut ba nga ïehnoh beiñ lane ngam shu ñiew ïa kita ki kam kiba donkam hangne. Hooid, ngan hap ban peit nyngkong ka constituency. Kata ka long kaba donkam. Ngan ïaleh biang na ka 23. Ngan hap ban jop shuwa nyngkong ka constituency. Tangba la pynrung ïa ka kam ïa nga kum u president jong ka party. Kum u president jong ka party. Kane ka jingkitkhlieh ïa nga ban pynthikna ba u 2023 mynne ban ïoh shibun ki MLA. Ym dei shuh tang kum mynta ngi don phra ngut. Dei ban don shibun ki MLA. Ba ngin ïa don ha ka sorkar bad ban wanrah shuh shuh ki development bad ki jingdonkam bad ki jingangnud jong ki paidbah jong ka Mairang constituency.